Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kisan puknai ngut ki MLA ki bidang shu sajit thamai kum ki khat bapura ka ying darbar thawan ka jala menta ka sngi hendru tarik uluber kila shim ya ka jing ban bam smai da ulampang basipor ka ying darbar thawan ka jala u Timothy di Sira. Na kaliang unong yelam ka NPP u Konrad Sangma ulapan menaru ya ki bahak syuki sorkar pratli kinya isya ka parti NPP ar sya ka UDP marga wei sya ka BJP bat ka HS PDP. Bat ya ka ka kunhun ka bagantop ya ka parti NPP UDP BJP HS PDP bat ki kortong shimet on tip kum ka Meghalaya Democratic Island 2. Bat ya kini ki bahak syuki sorkar lasanya ai ki parti manpha ya ki kerteng ya no ki ibet ban ai menteri sorkar.